Haduh 2018. Tang 10 snem na ka MLA, ka politics kam dei kata ka kam kaba jakhlia. Balei ka sniew ka synshar ka khadar ha ka jaitbynriew ka jong ngi lane ha ka jylla ka jong ngi? Ka daw ba i ka long ba la pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ha kine ki 40, 50 tylli ki snem. La pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ha kine ki 40, 50 tylli ki snem. Ba ka politics ka dei ka kam kaba jakhlia. Ka politics ka dei ka kam kaba jaboh. Ki riew don burom kim ju kham sngewtynnat ban sngap ïa kane ka kyntien politics. O, kim ju sngewtynnat ban leit sha ki jingïalang kiba ïalap ïa ka lem kaba jaboh. Kiba kham smat jingïaseng lei te, o, ki ai daw kumne kumtai, ki kham kiar, ki shu leit thep vote beit ban ym pynpaw. Namar sngew kumba ka dei ka kam kaba jaboh. Hynrei mynne Doctor Ricky la batai, kam dei ka kam kaba jaboh. Ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ka politics ka thew ïa kata ka bor. Ka bor kaban synshar ïa ngi. Ka bor kaban pyntyllun ïa ki kam kiba don ha kane ka jylla, ha ki shnong ki thaw kiba pher kiba pher. U Blei u la saiñdur ban don kata ka bor kaban peit kaban khmih. Hangne phi don u Dolloi, phi don u Rangbah Shnong. Kane kam dei ka jingthaw ka saiñdur ka jong u briew lane jong no jong no, hynrei ka dei kaba U Blei hi u la bsut ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki briew. Man la ki ri, man la ki shnong ki don ki nongsynshar ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ki kam ki jam. Ki don lei ka khep, ki don lei ki jaka kiba jied para kynhun balang ruh hana. Kata ka jingjied para shnong, para ïing, para bangeit, ka dei kaei kaba bakla. Don ruh kiba jied biang, o, nga te thep ïa uto ba ai pisa ïa uta, thep ïa uta. U don pat uba ïap ban thep vote. Ym thep vote kano kano, bym pat ïoh ba ïap. Kata ka dei ka jingbakla ka jong ngi. Lada ngi dang thep vote namar u dei u para shnong, u dei u bahaïing, u dei u paralok, namar ba nga ïoh kiad, nga ong ïa phi ngin ym lah ban ïoh ïa ki nongïalam kiba tbit kiba shisha. Sum tang sleh ruh ym kwah shuh. Wei ba la dih tang ban shong suk ha ïing, shu tang ka kynroi briew. Nga haba dih te dih da nang kein, da trei kam trei jam kein, da sum da sleh kein. Mo? Da ïa shong suk kein bad ki bahaïing bahasem. Kata kein ka dei kaei kaba ngi mih ban leit ban pynshai ïa ki paidbah. O, nga teng teng nga shait isynei ki longkmie kiba ïoh kpa ki khun ba dih. Khamtam to ba la dih syntam, ba la dih kyrni, bym tip shuh ka sum ka sleh. Nga ïa lade ha kawei ka sngi wan uwei u nongkyrshan jong nga. 7 baje mynstep wan, une u la sma jyndem. Ei bah, ïarap ïa nga seh 500 tyngka, nga ong balei 500 tyngka. Ba pang ka lok te. Nga ong pang ka lok, ym don pisa, ïoh no, ïoh pisa dih kiar pat. Dang step la dih kiar, ne ong khie leit ngam ai. To seh ba ai khnang, nga ong ngam ai. To seh ai noh tang 200, nga ong ngam ai. To ai tang 100, nga ong ngam ai. To seh ai tang 20, nga ong ngam ai. Nga la sngewthuh ym dei ba kwah pisa ïa ka lok, ba kwah bai kiad ïa lade. Ngam lei u pynbha. O, nga ong phi kan long ba jingmyntoi ïa ki longïing ki longsem kiba duk ha ki constituency, lada ngi la ïoh kaba kum kata. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kata kein ka dei ka politics kaba kyntang kaba ngi kwah. Ka politics lane ka bor kaba U Blei u da thrang ba kan don kata ka synshar ka khadar ka bym peit shiliang khmat, ka synshar ka khadar ka bym don ïa ka bamsap, ka synshar ka khadar kaba bishar hok ïa u paidbah u nongshong shnong. Kata kein ka dei ka nongrim. Bad kaba ar pat ka nongrim ka long kata ka nongrim ka jong ngi ban pynskhem ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka mar poh khyndew kiba don hapoh kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ka long kaba sngewsih. 52 tylli ki snem ngi la jan ïoh mynta. Hynrei kaei kaba jia? Kaei kaba jia ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi? Katba nang mih ki sngi ki snem, nang slot ka jinglong trai ka jong ngi ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Phi ong shu khappud, phi ong sha ki jaka bym dei khappud, phi ong ki mar poh khyndew. La nang mih ki aiñ kiba slot noh ïa kata ka jinglong trai ka jong ngi. Ym shym la don ka jingpyrshang ban pynskhem. Ngi na ka liang ka Voice of the People Party, ngi la buh ïa kawei ka mat hapoh ka mat jingdawa ka jong ngi, kaba ngi la ong kata ka jingïakhun ka jong ngi ban pynïoh ïa kata ka article kaba 371, kaba ki Naga ki la ïoh, ki Mizo ki la ïoh. Bad kata ka aiñ kan pynskhem, kan ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Shibun ki aiñ jong ka sorkar India mynta ki treikam ha kane ka jylla ka jong ngi. Dei lyngba ki aiñ jong ka sorkar India mynta ba ngim lah shuh lehse ban tih dewïong kumba tih ïa ki pohn mynshuwa. Ngim lah ban pom dieng, ngim lah ban leit sikar lane ban leit beh mrad. Ha Nagaland kine ki aiñ kim lah ban treikam. La ïada ïa ki Naga na ki aiñ jong ka sorkar India. Ngi kwah kein namar kata ruh ba halor kane ka nongrim kaba skhem ban pynskhem ïa ka jinglong trai ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shap, ki marpoh khyndew bad ïa kiei kiei baroh ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngim ïoh U Blei, ngim shym la ngop la duwai katto ruh jop saw ngut, leh ïa u saw ngut hapdeng kita ki 60 ngut. Hynrei ngi la minot thok ban peit ïa ka jingeh kiba ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ngi la ïakhih ïa ka reservation policy. Ngi la ïakhih. Bad nga lah ban ong hangne ba kiba long ki dkhot jong ka Voice of the People Party, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ki sngew sarong ba ki don ha ka Voice of the People Party. Namar kam pat ju jia kot ha ka jylla Meghalaya ba ka party kam lah ban pynurlong ïa ka mat kaba ki la buh ha ka election manifesto tang hapoh lai bnai. Ka VPP tang hapoh lai bnai ka la pynurlong ïa kane ka mat kaba ngi la buh ha ka manifesto ka jong ngi, lane kata ka mat jingkular kaba ngi la kular ha ka por election. Ha ka por election ngi la sam ïa kane ka election manifesto, lane kata ka election pledges ba ngi ong ha ka ktien phareng, lane ki mat jingkular sha ki paidbah. Lada u paidbah u ai lad ïa ngi ba ngin don ha ka bor, ngin leh ïa kane, ngin leh ïa kata, don shibun ki mat. Bad kawei na ka mat ka dei ban pynkylla, ban ïakhun ban pynkylla, ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy lane ka bhah thungkam. Ngi la ïakhih. Ki bun ki party ki ong hangne kane ka VPP te la shu leh shongshit. Dei kaei kaba sngewtynnat, ka sorkar ka la pyndem. Hadien ba ngi la shah thngan kum ka party, ka sorkar ka la pyndem bad mynta la pynbeit ïa kane, la pynsangeh shuwa ïa kata ka jingthungkam kaba khlieh naduh 72 ïa kine ki para Garo kiba don ha ka jylla ka jong ngi. Ha u snem 22, katba pat wan ka election, katba ngim pat mih kum ka party, ngim pat jop, ka jingkhot thungkam ka long kaba la noh shiliang, la ïa ud lut baroh baroh. Haba kumne te ngi la ïap pat ma ngi ki samla Khasi. Hynrei mynta hadien ka jingïakhih ka jong ngi la lah ban pynbeit ïa kata. Bad ka sorkar ruh ka la kular, ka la thung ïa kata ka committee, ka expert committee ban pynbeit thymmai ïa kane ka bhah thungkam. Ka la long ka jingjop. Tang lai bnai ngi la lah ban pyndep ïa kawei ka mat kaba ngi la kular ha ka por election. O, lada ngin jin la ïoh kham bun ka bor, lada ngin jin la ïoh kham bun ka por ba nga ngeit nangne shakhmat ngin dang ïakhih. Mynta ngin sa ïakhih sa ïa kawei pat ka mat ha kine ki sngi ki por ki ban wan. Bad kata ka dei ka jingpynsyrwa kai jong ka sorkar ïa ka pisa paidbah, da kaba thung chairman, da kaba thung consultant, ka jingsiew ïa kine ki chairman ka long kaba la palat pud. Ban siew tulop ïa u nonghikai ki ym don. Ban ïarap ïa u nongrep kim lah. Ban pynbiang tulop ïa kiba trei home guard kim lah. Ban kyntiew tulop lane ban kyntiew kata ka jingsiew ïa ki ASHA kim lah. Hynrei ban pynlut pat, ban thung chairman ïa kita ki briew ha ki party ki jong ki, ki ïoh pisa naei? Namar kata ngin sa ïakhih ba ngi ngeit ba u paidbah ha kylleng ka ri un ai ka jingkyrshan. Namar balei ngi i ba kane ka sorkar ym dei tang kaba ka bamsap, hynrei ngi i wat ïa ki kam bamduh ruh jong kane ka sorkar kin bam lut kat kaba ki dang don. Namar ïa ki kam dei ka kam shakri paidbah. Ki mut ba une u paidbah na dei por election sa leit ai u sniang hangne Barato la ïoh vote beit. Ngi ngim kwah ba ki paidbah ha kane ka shnong kin dang shah pynbeit kumta.